Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization West Jaintia Hills District hapoh ka jingïalam u President u samla Wanbiang Pulang ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam ka HITO Khlieh Tyrshi Area ki la hiar jurip ban kylli bniah halor ka jingpynkynriah ïa katei ka checkpoint na Mookyndur sha Khlieh Tyrshi khlem kano kano ka jingpyntip paidbah lane ka notification. Kum ban shu pynkynmaw ba ka seng ka la dep ban buh ïa ka dorkhas naduh u snem 2021 ban pyrshah jur ïa ka JHADC ban ai wai ïa ki artylli ki non-tribal checkpoint, kawei ka East Jaintia bad sa kawei ha West Jaintia Hills. Halor ka nongrim ban talasi ïa ki kot ki sla jong ki bar jylla kiba wan ban kit ïa kino kino ki mar hapoh u pud u sam jong ka Ri Lum Jaintia, hynrei kaba la pynlyngngoh ïa ka seng pat ba ka JHADC ka ai wai ïa ine i checkpoint sha ki riew shimet da kaba shim tang ïa ka bai wai iba rit bad kaba khlem wanrah jingmyntoi ei ei ïa ka council. Nalor ka JHADC ka don hapdeng ka jinghiran pisa kaba jur haduh ban khang ïa u dewïong. Clear di kacak mo ini. Wah, mano mo clear ini man. Kani ka checkpoint. Ki ko kre man to mo to mo ki staff jong ka JHADC. To. Te ïa u tre jong kani ka checkpoint ni. U tre jong kani checkpoint ni. Seven Bontang. Ta. Ngi na liang jong ka HITO West Jaintia Hills District dei lang wa ka HITO Area Unit jong ka Khlieh Tyrshi da lai ne ka sngi ha kani ka checkpoint jong ka council pynpaw ïa ka jingsñiaw lyngngoh halor ka jingkynriah jong ka jahaj ïa ka non-tribal checkpoint ko pynïeng ban talasi ïa ki kali bar jylla kaba don baroh shi katta ha Mawkyndur bad kynsan kynsan ki la pynkynriah ïa kane sha Khlieh Tyrshi. Ngi na liang ka seng ngi sngew lyngngoh ba ïa ki nongtrei jong ka council la pynsangeh lut bad la thung da ki briew jong ki riew shimet khlem kano kano ka jingpyntip lane khlem kano kano kata ka notification kaba kdew ban ai wai ïa kane ka checkpoint sha ki riew shimet. Ka seng ka pyrshah jur ïa ka jingai wai jong ka JHADC ïa kane khyrdop lum khajna sha ki riew shimet. Halor ka nongrim ba ka jinghiran pisa wat haduh mynta ym pat lah ban siew tang ka tulop jong ki nongtrei. Bad ka jingai wai ïa kane khyrdop sha ki riew shimet dei tang ki buit sainti jong ki katto katne ki MDC kiba don ha ka bor tang ban ïoh pisa ban ïaleh ïa kane ka election ka ban sa wan. Namar kane ka election ka la jan wan. Te ngi na liang ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh halor ka jingshah pyndam lane pynduh jong ki nongtrei council bad la buh da ki briew jong ki riew shimet.